Ya kaban kong siap ngai kole pi iwi puye kene ka por kam ta leng ba jong ne ka YouTube channel ka jonga MR Don channel te ki mat ki bang ko bon wanra ak ne ka por ka ba menta kalong ba ki don ki briu ki ba katok ka nengut ki briu ki ba kwa ya kata ka baisha ki ba kwa ya kata ka baisha ki ba kwa ya kata ka bainus ngi ki ba kwa ya kata ka bainong ki don ki briu ki ba katok ka ne ki ba ngahi ngai os ngau ong le yu ban le ya ka meeting pra tangga baisha ro mio tangga baisha ro kim nam ai kata ka wei ka kata ka wei ka ba pen kawan ka ba kipen sutu bakala yangi ki pajba te pajba bi phim de shubun bit kum kita ki kentin ki ba ong ba larangin lek ka jingalang jong ka voice of people party ngim yo sha ngim yo ja ngim yo dut ngim yo baikali ngim yo bainus ngi kane kata ngong ya pi mada pidang don kum itu ijabing dei ngong ya pi pajba ka jabing ga jong pi kadang sadin bat ka jabing ga jong pi kadang sadin bat pila sha penbit ha kita ke jing sha yalam bakala jong kita ke parti high level jong kita ke parti ke bamut ban bamdu yala kari bat kajat ben reung ong ya pi ki jing sha kentho bat ki jing sha keno bat ki jing sha kren ben ya ka voice of the people party ha ki ski ki bamenta ka bala jelle hadu kata-kata namar ba maki ki wan ban pensong nia ban wan daga nongrim blay ngong ya pi paj ba wat yo tra jisu la sha sa darpna daki briu ki jogu daki parlok ki parjor ki jong ngong ya pi wat kataru jisu udang uda ITL de halor ka ding pna ban ai nam ta ka jing bom chkut yang abat ya pi te ka no tam mangi ubreu kano tamlei mangi ubriu ong ngong ya pi paj ba be ye namar kata ka ong ya pi klet ya ka baisha klet ya ka baidut klet ya ka baikali klet ya ni kitai ai ka jing kersian ya ka voice of people party hangta baka rikasi ka jongi hangta bagi kun ki jongi hangta baka pateng ka jongi ong pi kan im rasong nga ong ya pi paj ba be ye jonga nga request bat nga kerpat bat nga ong ya pi paj ba wat nam don kam basha wat nam don kam baikali wat nam don kam kani kata ong ya pi don ki briu ki bas pensngap yanga ki ong le ayu ban le chaga meeting voice of people party tangga basha rumio nga ong ya ki ngong pi ka shitengka ka jongki kim nam aya pi henry wat ka shit naya ka jong piru kim nam sim kani kata kanong rem ka ba maki hi ki yang scam ha kanong rem ngong pi bar kini ki gei baro gini ki jik persoi bar kini ki gei baro ki bawan kita ki mau jentut kenang ba ka voice of the people party kan ngop hakum ita ipon kumboong usoitan kumbong stan rengko nang tu ki angel ki ban wan sim lane ban wan kener yame ngopi to sim yau ne mau ban penkelak pu kenang bagian ya bam ngin ya kedang kita ki kentin ki ban nadu mensua ki don ki persoi wa tra jisu jingiru dekat notam ya ka sanyi hima shima kan notam yangi ki briu ngongi pi paj ba ngim desu ya kaban bit kum kita kijat kenten ngong pi light stang ka voice of people party tapi wat has plak ka partai phim nom lap pai ba be je henry perkhat nam ta ki khun ki ti jong pi perkhat nam ta ki pateng jong pi perkhat nam ta ki duk ki toy perkhat nam ta ki basem jinjar ki basem lanot ha ka jala kari ka jonging ngong pi don gini ki wei ki party ki lamut ban sesar don bor ki lamut ban don bor wat ki district council wat ki ya kata ka bor ka ba maki ki don ki mut ban pentri don bor be ngong pi pai ba henry pai ba be je kelag ba mut ngong pi kelat thia kelat dem ban ai ka kti ka diang ban kristian ya ka voice of people party hato kata ka sha sipila dang kor kata ka sha sipila mo na bata ka sarsnem ga jopi hato dang kor kata ka baikali ga jopi shisngi mo na bata kata ka sarsnem henry na bata ka pateng kalawe jong khon kti jopi pai ba be je henry nga ai ka jing kristian nga ai ka jingkit bok kiryang ya ka voice of people party hi baro khot ngong pi baki hi nga kermen scam bat nagalyang juki kin job suk bat kin yo ban sunshar ha KSADC bat ha JSADC kata ka dai jing angnut ka jongi kita ki briu bat tip briu tip lei kita ba kesyan namanta ka riba ka jat ben riu ka jengap ka jong pi pat ba beje to ai ka kti ka mon to ai ba kti ka diang ngong pi ka shibot ka jong pi ka dei ka ba pi na benta ka jing persniu nta ka riba jat ben riu bat ka jing pen bha na benta karibat kajat bendriung ong pi paj ba beje sakano tam pisap penbej sakano tam pinang kwa bal sya yalam bakla beje paj ba beje henry tangga we ong pi perkhat na mata ki khun gikti perkhat na mata kalawe perkhat na mata kari bat kajat bendriu ngong pi paj ba beje di tangga ni video ki junga ha ka ne ka por ka ba mata khublei shibon